utrai Jesus Christ mentah kesngi sacisin ngiyos ngeu ba u Jesu dakabor kejungu u yalap ya ke gospel u yalap ya ke ketin jong pa jungu mentah kesngi ngiyos ngeu na ke gospel ba Jesu u leirung ha ke sinagog kadba udang leirung ha ke sinagog ha ka snong Kapernaum ulas dang ban yalap ulas dang ban hikai bad kadbau dang yalap kadbau dang hikai baro kibriu kisngau bang kisngau tenat ban sngap ya kejung hikai kejungu nakwa ban bu kane kejung keli hakmat junga bad jungpi ka gospel ka ong baro kibriu kibadon ha kata kecaka ha kasinagog kisngau bang kisngau tenat ya kerkom yalap ya kerkom kren jom u Jesu balai kine kibriu kisngau tenat kisngau bang ban sngap u Jesu balai kine kibriu kiwan tang ban sngap u Jesu ka e kadau kalapau syai kedar na kabenta junga bat jungpi mabalai kini kibreu kisnyo tenat kisnyo bang kisnyo phala ban sngap ya gejung hikai gejungu ya kerkom ya lap gejungu de namar ba u Jesu u de u kon jong blai kabor jong blai kadon rengkat badu kane kadau de namata kadau ba mangama phiru kane ka jingtho ba khoj ba mata kasngi ka khot ka wer yang ip balada mangama pi we kum ki kristan ngidon ka bor jong blai hangi lada ngidon hasanda jong blai lada mangi ngi it la de hau blai klempep haba ngi yalap haba ngi kren ya ka ktin ka jong blai ni habang ile kanu ka kam na ka banta ka burom jong blai na ka banta ka jing it ka jing yo blai ki we kin sngas ngeu bang kin sngas ngeu tenat kin sa laban pediang ru ya ka e ka bang ile balai ngio i halaka jong ka jing im nga persang ban le bun ki kam ha ka jing im junga nga persang ban yala be ktin ka jong blai nga persang ban bena ya ka gospel ka jung try leng ba ki ktin ki junga leng ba ki jing yalap ki junga leng ba ki kam ki babha ka bangile ha ki jing im baman ka sngi ki jungi balai ki ne ki jing le jungi kim long ki basai so balai ki ne ki jing le jungi ki we kim la ban pediang kim la ban yo i ka e ka bangale ka de nak banta ka borom ka jung blai balai kane ka jingle jungi kamla ban pan kala yangi bat kamla ru ban pan kala ya kiwe kadau kadai ba mangama phi ngim don kata ka bor jong ublai ngim don hasanda jong blai haba mangim it la de hablai ngim la ban yo ngim la ban don kana ka bor jong ublai lada mangama phi ngi kwa ba ka bor jong ublai lada nga mangama pingi kwa bagata ka jing e ka jing snai ka jong blai umen sem jong blai undon rangkat ban ngi hasanda junga ba jung pi ngi de ban it yela de ha u blai kumbau Jesu nadu kasngi baus dang ya ka kam yalap ka jungu ngi tiba u it yela de ha u blai ni laban puli ha ka gospel jung Lukas habau Jesu rong ha ka temple ha ka sin ka badengkom ushim ya ka jing tho ba kut upuli sim jong blai udon ban ngawan ban yalap ya ka gospel ka jong try ban penlai lu ya kibasong kibasasat bandi ya kibaduk kibatoi barok u Jesu ulai thulut ya ka e ka baule namar nadu bas dang ka jing em ka jong u Jesu uladon hasanda jong blai ula it yala de hau blai ula pediang ya ka e ka bau de ban le ka badai ka wan nau blai te mangama phiru ko han men ko para kane ka gospel ka khot ka wer ka pen kan mau yangi ba mangama phiru ngidon kata ka deity ban yalap ya ka gospel lengba
ki jing mod ki jing perkhat jungi leng ba ki tin ki bangi kren leng ba ki kam ki bangi le leng ba ki jing lap ki jungi ya ka gospel den mata ka daw ladangi kwa ba ki ne ki jing le jungi baro ban pen priang ki gospel ko jung try ki long kita ki ba sei so na ka banta jing em ba marwei junga ba kum churu ba ki wei kin pediang ya ka ba kandan kata ka jing mentai ha ka jing em jung ki ngi dei ken ban don hasan da jung blai ngi dei ken ban IT la de ho blai but ngi dei ru ban don kata ka jing pediang ba ka e ka bangale ka dei now blai bat ngale na ka banta ka jing u kabangar pat ni osngeu ba habau jisu ya lab ya gospel ga jong try ha ka synagogue don kabor jong ubaman kabawan hakmat jong uni ubaman mensim baman wang me ko ayu nak banta jungi menle ayu nak banta jungi hoi ko han men ko para kumbau jisu uyomat ya kene ka challenge now ne umensim baman klampa bahaga jing em ka junga ga jung piru ngin sayomat ya ga jing e ga jing janjar ngin sayomat ya ga jing penram na ki we ngin sayomat ya ga jing kantha na ki we henry ujisu habau don ka bor jong blai badu sham sha ya ka bor jong ksut ka bor jong baman ban control you ne ban sin sha you sha ba sim baman wan ban pendu ne ban pendam ne ban pentlor no ya kata kemen sim ke ba udan hau henry da ke bor blai ke ba udan rungkar badu hukum yo men sim baman ban mino ban pet no now ta breu manga ma piru ko han men ko para la khot yang yesa jisin man ya lab ya gospel ko jong try klampa habangip le ya ki kam ki bha ke jing em jungi habang ya lab ya gospel ko jong try ngin yo mat ya kita ke jing e ke jing janjar ngin so yo mat ya kata ke jing penram na ki we ngin sa yo mat ya kita ke jing persang jong ki we ban pen du no ban pen tlor no ban pen mutlob no ya ke e ke ba ngimut ban le ne ngi kwa ban le henry ngim dei ken ban ai lat ngim dei ken ban sha ba gitu gijing sniu jong kana ka parthei kin tap tan lob hangi ngi de ban kan mau ya la de ba ngi dei ban bang ke e bang ngale na ka banta ka jing ijunga yo blai na ka banta ka borom ka jung blai ko han men ko para ha kana gaski den mata ka daw ngi dei ban pen kan mau ya la de ba nga dei ubreu jong ublai ngawan ban le ya kamon ga jung blai kumbau jisu ula hikai ula pen I yang nga ba de pi ngawan ban le ya kamon jong blai ku pa ka e ga bau blai ku pa kwa nga ban le ban ya labi ga gospel ban pen ko ki babang ban pen laj luj ya gitu ki ba don hakapop hakasang bat kane ka gospel ru kayit hu yang aba de pi ko hanmen ko para habadon ka bor jong blai bangi habadon ka jing shai jong blai rangkat bangi habadon sim jong blai rangkat bangi sim bomman ka jingdum jong kana ka perthai ka pop ka sang kamla ban wan rung ha ka jing im ka junga ka jung pi ha ka danot ka junga ka jung pi ha ka ta ka jing ba jong ka jing mod ka jing perkhat junga ba jung pi den mata ka daw to ken ha kana ka sngi ngin duwai ba manga ma phiru ngin la ban le ko mu jisu habang ye lab gospel ka jung try habang ye le gi kam ki babha ngile da ka jing su thu ba ka bor jung blai ka dan rangkar ban ngi ngile leng ba ka jing IT ka jungi yala de ha u ngi duwai nak bantai kena ke jing e ha kena ke sngi berkum jero ha ke jing em jungi baman la ke sngi and you ro yo Jesus Christ Nam lai tu nam